khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Birbor Riangtem, uba dei u nongïalam jong ki nonghikai kontrak, u la mynsaw ha ka jingïakhih mynta ka sngi ha ki bynta jong ka kpoh hadien ka jingïapyni bor kaba markylliang bad ki pulit. U Bah Birbor u la pynpaw ïa ki jingpang jingshitom ha ki bynta jong ka kpoh, haduh ba ka la pynlong ïa u ba um lah shuh ruh ban shong, hynrei u khlem sangeh satia ban shong ïakhih ha khmat ka khyrdop Secretariat. Na ka liang ki bor pynïaid district ki la phah da ka ambulance ban pynkit ïa u Bah Birbor sha ka jaka sumar, hynrei une u nongïalam u la kyntait ban leit shah sumar. Ban ai na ka liang jong no jong no ki ym lah ban ai kano kano ka certificate na de certificate ba phi dong briew ka. Namar na ka liang em, mo ban ki, in sa wanrah biang i shane ri. Te. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.